Berngem u Donald Trump ya ka Hamas ban penduk jatno shisndon na Gaza Strip. Lada kampen sngapshu hakani kasin kabakadu. We made a deal with Hamas that they're going to be very good, they're going to behave, they're going to be nice, and if they're not, we're going to go and we're going to eradicate them if we have to. They'll be eradicated. U Presiden Jungkari Amerika kata u Donald Trump ulai kajing maham kabateng ya kaseng Hamas hakas nginingkong dakabaong bakatai ka kanhun lekno kansya penduk jatno shisndon lada kadang yai penkenya kajing yate kulariasuk ha Gaza Strip kaba ulayarapan penyasuk ndrei ulongru baun ailat ya kileno ban burom ya kajing yate kular utrom habakren ha White House hakapor bo priang sungba ya menteri rang badu jongka Australia u Anthony Albanese ula pensyong nong rem ya kajing sange tma ha Gaza kabala menjur rangsyen kum kabadon daki kendon kabadon kamtam habakren syakin nong thok khobor utrom ulong ngilayate bat ka Hamas bakinlong kibabha ula benrap bat balada kimlong ngin salet bat ngin sap penduk jatno iaki lada ngihap banle kumta en penduk jat iaki kini ki jingkren kilami hakpor baki jing kilami biang ban pendamno ia ka jing sange tma ka Israel ka keno baka Hamas kala penslem ban penpai biang ia ki mediap jung kinong sya rabor bat kala nang jur syushu ki jing sya thombor kan ba kinong ya kren jung ka Hamas kila kentaj ba ki dang ye peteng u Khalil al haya unong ya kren ba kli du jung ka taika kenhun ulayathu hakatnat phai khobor jung ka Egypt ka Al Gahira news baka jing se ya ki mediap kalalong ka ba hadu kata-kata tangba ka Hamas ka kwa pakatai ka jingete kular kanne bat kadang trei ban burom ya ka ngisem jinge hadu kata-kata ban se ya ki medyap hendrei ngilong ki bashim kya bat ngitrei shitom ban se ya ki ulongru baka jingete jongka Gaza kanne namar ngikwa ya ka bat kamon chungi ban kongu ya ka kalong ka baklain ula benrap haba penrem ya ka Hamas bakala peniap ya ki paiba persya rude ya kinong yale persya utrom ulong baka Amerika kan om yalam ya kano ka jingya ki hamadan ula kro haka jaka jong kata ya ka jingya trei jong kiri ki bala penpau ya ka jinglong bala penkre ban ya soi bat ki bor penbai terenti ha Gaza ka ba ulong ru bakanong ka basngo tenat ban leitrung ula kenturu baka Israel kan leit hadin ar minit lada upan naki Henry mentahi ngimpat ong kumta ngin sa ailat kendiat bat kermen bakan duna kendiat ka jingsha thombor Henry mentahi pitip kidei kibriu kibale don bor ula benrap ka Hamas kalatlot dakabong bakan nong kersan jongka ka Iran kamla bantuklar hadin ka jingsha thombor hakabasdang jong news nem kila nang sniu shibun bat kilale yak ki bomdei banle bat lada kiyaile yakata tengin saletrung bat ban penbek yaka bat kan saja step ba bat dak basher khaiba utrom ula banjuru baha kamas kamdon shu ka jingkersan jong uno briu basisha kihaban long kibaba bat lada kimlong kibaba kin sasha penduk jatno shisndon na baro ki benta jong ka Gaza Strip